Imat ka sarkar jala Meghalaya kaladan kami ke jingkala habangi phai shi jingja hakashnong halapangap. Dena kata kadau hi ngisap lech ki pai ba ban pensung tho ba kadon kam ke jingkala. Ka jimi jo ka voice of the people party kalong halot kini ki jinge. Ki bangi su tho ngima asu ban le ai tangkum ki MLA lani ki tangkum ka party mo ban sidon assembly ka don kam bangin yo ya ka bor sincha. Ba dena kata rau ngi khun do ya bangin yo ya ka bor sincha. Kenapa ondang nila yo ka bor sincha. Kanum kut tang ka jing le jingo le I mean sim. Ndai kan don ka jing pintikana. Ka ba kum kini ki jat jingja ya kinong song kam le shu banja. Satang sitiyo kuba unsa tlor no badun sahab no hamadan ladaslam ke jingot kat baka sarkar jongipan kadang jar pat pos new dang lingai kat ba ki brieu jong gejala kinang sertok haga jingyasham ke jongki haga jisha haga kum kini ke jingja ka sarkar keladai ben le kirke ban yakran berusiam ka asam ban ailat igi nongrap ban pendap shwa ban ot yelau kuba khnang bo nom sab ya ka bagi nongrap kila trai shitom Hadian kata sekran hawede berkasuk kesan bat ka sarkar asam hendrai menta ka ai penbandai ka curfew ayu kinong rap kinle ladai ka ayomon sngosen kinong rap hakisnong halapangap ka bor ka sor ka pisa ka pilan bagila penlut hi baru sisnam haga bedai berkuba ladai ka por banot banyo khat yu so jong jing trai sistem hendrai kimpat yo namar baga sarkar Meghalaya kamsum khia haga jinya kaja kabalalong kinong karbi bat kinong lapangap tonya sengap hakani ka video kay bau baardan mila basaymat Presiden Joko Voice of the People Party udan manong yakikon kabri jong hunyotram jong kinong song pi ngimna su ban smuthu ngimna ban mudur karu komperkhat ka bakumno kidon banong baka khamsuk kata ka jing song sngai ban ya kata ka baot yo tho ko ba ka jingkli ka bami menda ka jing song shan ka kumnu kan sngai ka jing im habatang ya mo ukba bangin le khot bangin le ot bangin le khet ru ngim la shu kani kala pensayong ngan ya ka jingmut ka chapkhat ka jungi batru kumbagalong hi nagalyang ka parti bat nagalyang ka jong achimet sngo dei namarata ban pendrem jur ya kani ka sinjam ka baka sarkar klashim da ka bakhangla ye kini ki priu batru habagi i baka sarkar kala khangla ngim i pat bakan don kanu ka jingkular naga sarkar bakan sasiu bai luksan ye kinongrep baro jong kasnong lapangap mo ki ba du ban khetno yu to ko ba ubolong nam ta ka jing im ga jungki bat baka sarkar kan sashim ga jing khle ban pandap bam mi kinong song sno ngim i bakan don ka bukum kata te namar kata lese kalong ke ke ba snow pangmet ban i ke ni ke jing e ka ba ki pa ba ngi tenrong lem ye kata ka jingket ka ba khya ka jungki hoy ni smutho ni don ni kata kamen sim tenrei kalong ru ka ba yengi kom ka party ka yengi kom ki no ngalam ba ngin la ban le ka ba kom ka ni ka por ka dau hi kalong bangile i ye ki jingja ki baron chi jaka khapot ka tasnem ni la ya ke ba ja le se kalong ka ba la dangi ni le shakitu ki jaka ki baki beri ki mat ya kajinge bani kendo kalong tang bangi sulit pentengen yaki le snolem yaki le se kaba nyim snow ba kadon jingmut bangin sulit I mean sim le pentengen le ni le jingo yaki lara ka jinge kalong kumju shkunju dena kata ka dau hi ngisap lech ki pai ba ban pensung tho ba ka don kam ka jingkala ka jimi jo ka voice of the people party kalong halot kini ki jinge ki bangi su tho ngima asu ban le ai tangkum ki MLA lani ki tangkum ka party
mo ban shidon assembly ka don kam bangin yo ya ka bor sincha ba de na kata raw ngi khun do ya bangin yo ya ka bor sincha kanam ba ondang la yo ya ka bor sincha kanum kut tang ka jing le jingo le amin sim ndai kan don ka jing pintikana ka ba kum kini ki jat jingja ya ki nong shong kam le shu banja le si ko mangala ba nong hak tin phareng enough is enough ka to labiang ngalngo kan ayu ya chief minister jingi ubaron ka jinge dai ka ba jan le si mo ka jingi ha ba pet apreng jungu bor chief minister jong ka asam bakini kren da ka jing suthu mo ban ailat ye kita ki briu ki jingi bakin ot ye kita ki marep ki jong ki tenrei kai ka ba songsi kalong ngimi i kata ka seriousness ka jing simkhia jong ka sarkar nam ta ki briu ki jingi ki badon sheki jaka khapot ho ni iru ye ka jing kam ka jong deputy chief minister haki khendiat singi khendiat tayo blale buang ba kadon ka jing songsop kumnung en ong ba kadon ka jing songsop la ki briu tang bakin khet ye marep ki jing ki bani ot yokuba jong ki baki kila rep kila tristom kila jaws app mo kila dai ban pin sitom ban lut kapisa ka tengka ban pin biang ka barep kimyo shu banta wa tang bakin khet yo marep jong ki ta kolong ga iki ki jing ja shisha ka ba kata ye ka jing ka jup hat ka jing re ha ka ju ko por ka don ka jing kotlat nagaleng ka jing ngin le ayu ngim don da ko pa kalin ti bangin le ngim don da ko pa kalat ka bangin le balle se ka jinglong briu lada ni let chekini ki jaka tang ban chu I mean sim bat pen kam smobiang kawan ka jing dom kawan ka jing pitar tingin ko apat bakan mo ba lada ni let chekitu ki snong gi thau bakan nong tangkum ka jing let ban pen shit yi nong song snong klem dala ban ai jing da yaki namar ngala kren yi gani ha ba ki briu ki bana border ki wan ban yi kendo ban karpat yang ikum ka voice of the people party banginum ki ba bangin yarap ngakli ka wi ka jingkli ki ong phikwa bangin yarap kumnu yepi yatho yang kumnu phikwa bangin yarap yepi bangin wan shaka shnong go jong phi manla ka banai nginum la banon ai jingera banon I mean see mepi bala ringi wan tang shisin yo kala ban bu ka jinge yepi namara bangi ngi wan ban hiar nang ni shaka shnong go phi kita iki bedon shaka ta kaliang asam kipet perman mo o lawan hiar kibriu syarkani gesnong banai men sim bat kapelong kita i bekinang slur ban peni kam persya bat harengkat ka jingada ka jingkersan juga sarkar asam iki bekin le kumta kat ba mangipat ngilong le singila kalalong tang kinong le penshit klemla ban ai jingira bat baka sarkar jingidu kam le ye ke da bakut menu bashem shitom menu bashem jinja kini kitu nginong song snong ngakreni kini namar ngala ya lenti bat ngasotho ba ka jinglet jingo ga jingi ke jingli amin simji kanum poishnishno lemda ka sarkar ka shimmi ka sinjam ka bari ban shim te dehdin kata ka jingi slok baki ni kinong shong ki sotho ba lemda ngi don ka bor ban le ka e than tana ka ta daw teng teng pi e kini ki khindet singi mo ngi klempat kren than ni kani ka kam namar ba ka ka jing sotho jingi ni la so thaj ase tum kum ki briu bangin chu kren shi kren ban chu I statement ban chu pen rem ban chu pen snow ban I mean sim ki ngim snow bakata ngim snow hon shu tang ha kata ka jinglong i kwa ban ino baki jinge ki ban jaka khapot ki briu ki basong shi jaka khapot ki diban yo ai ka jing shan kata ka ban adon ban pen snow